Kum shibenta ban wan ra ya kajing Longkpa hapdeng keyboard penyait Skul bat keyboard sensar Shnong jong ke Shnong rilong bat ban ithoru ya ki sap ki phong jong ki Khynnah kaladon kajing Ïalehkai lingba ki jat jing Ïalehkai ba pher ki Kynthup ya ki jing Ïalehkai ki bala sedang jano kum kajing tan telai ka batek khmat bat ban tit ya ka baje nang ta mau poin nalor ka jing kenjat ka bol ka bala penlong hamadan ka badan hakatai hi ka Shnong ka bala sedang naduk ka lai puwe trik uluber hajar pusan bat ka bala penkut no haka saw trik ya yong hajar pusan ka Shnong rilong ka badan Haribhoi district bat ka hap hapo ka Sning constituency ka ba ka jing jingai ka Longkpa ka kilometer na umran deri bat ki Skul ka biashim benta ki Kynthup ya ka rilong RC upper primary Rilong RC Lower Primary, Kamauyong Ban Mausir Lower Primary School, Badru Kajing Shimbenta Jong ki Samla nong Shnong, Kumjuru ki Longkmie Longkpa na katay ka Shnong. Hagas ngipan kod, Jong ka kajing persang banwan ra ya kajing yaday hapadeng ki dong Shnong, UMLA barim ka Sning constituency uba adjacent as Maulong ubabat kum ukocha man Jong ka Meghalaya Resource and Employment Generation Council, ulalong kum ukongsan haringkat kajing dan lang urang ba Shnong ka Shnong rilong uba Alfred Paliar bat kiwe bakin Kynthup ya kinong hikai ki Khynnah Skul bat kipat ba nong Shnong. Nakaliang ba Jason ba ajing kran uloong ba hakajing imbreu kadon kapor kabakeo bat don ru kapor ba haban hiar. Henry uloong pat ba nakaliang jong unya dan rengkat hasenda jong kipat ba nakabenta ban syakri hakino gino ki cap lani ki benta ki bagi pat ba ki don kam ya u. Dari ka Shnong bang judan benta na do ki por ki ba menswa. Na de haka Shnong na haka balang na haka Skul na ki Longkpa idon senda. Barkalong ka ka basutunat habang iba pia don kat ni kroy. Kadi ka sin ka badingkong kajinga tray senda kajinga tray rendi jong ka Shnong makindi ki lightly ki Skul. Kadi ka first rilong annual sports meet bagay iba piyami kat ni. Kawara ka kajing sutunat Shnong. Kawara kajinga teli kawara kajing it. Bat gangat ba kani ka first annual sports meet jong hane ka Shnong. Ba kajinga pendelang wak Shnong makindi ki Skul lightly kamday tang bankut tang hakani ka first. Ninang ya beteng manuslam. Nakaliang ka jonga ngan ailang kata ka kri kamon kri ka diang bat pi pinday ban arta tinya kata habang idon ka mon ban sakri nga try ni persang ban wat ki lat kilinti kumno pa pinha hakani ka dong kathan bakadi kata ka jugular jonga hakani ka janmen barangay ba kini ki haba pila ya participate nadu mene mo ki don prenjong pi blayo ki ka prize first second third don prenjong pi kamyo what so peri kata Namara ka jingin brio wan ang pwede ben tristam pwede ben Longkpa benat mo kumangay akra hatuko opening nito ski ang ba ka jingin jong brio ko Longkpa ka graph te teng piki teng pihar pade mde ben su phere kata boy ka thong akhmat tristam te minat bagal ang pinsayo ang ki so ko job haba phai khmat shakawi ka benta ka ni ka sports kam dei show ka sports ba mo Ïalehkai tang hang ni hapo madan haba prepare khmat shigi sports shigi activity sports keling kilayo man kamay spa klawara kata ka nam ka burom hayang asam ka dong kathan hi but ngaj ma priki hep ki barid ku mga kren ben sashisin to tristam the minute but the long discipline ken kamin di belong discipline tinganay shim khan ka por ka jong pi ha ka ni ka do vice me ka janmet kalong ba nakaliang ka jong ngan ay kuplay sa shisien ka dorban Shnong begin ki Skul barakhod nasutho ha jingya linti jong ka Shnong na jong Skul na jong balang na kini kon samla ki bon ki jingduna ban ki badap te nakaliang ka jong kalong ba iway pa don hang ne na do ki Longkpa kini ki riorong ba idon ne idon ka benta ka bakrawa kat bangila nakaliang jong ibori barit ngin snok ti lang Amangi kwa bakalaway jong kini ki kon samla jong kini ki hep ka barit kalong kalaway ka bapranay bakalaway ka muskem nakaliang ka jong idi ita mga kwa kran ning kon hakani ka no paiski to play ka jong so kundon ka piwi mo to pinayo ka mat ka basat ka bakran Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia.
Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.